Hato ka long kaba dei ban ïabeiñ ïakhoh ïa ka wang ktieh iwei ïa iwei lane kawei ka political party ïa kawei pat ha ka por ïalap election? Kane ka bynta ka long kaba donkam bha ha nga bad ha phi. Ha ka por election ngi shait ïohsngew bun jait ki nongïalap election kiba kren ha ki rynsan ïalap election bapher bapher ha la ki jong ki jong ki party, kaba ki ai ka jingkyrshan bad ba ki kren ïa kaei kaei kaba ki lap ne shem da lade bad ïa ka nongrim jong ka political party. Hynrei da kaba burom pat ha kine ki sngi khlem da kynnoh ïano ïano, ha kine ki sngi mynta ngi ïohi shai ba ka jingïalap election kam long shuh kaba itynnad lane kaba ishongkun ishongkhia bad kaba dap burom. Bad teng teng la i pynban kumba ka dei tang ka tamasa rong biria ban ïakren pashaid da kaba ïabeiñ ïakhoh uwei ïa uwei lane kawei ka party ïa kawei pat ha ka por ïalap election. Bad nga ngeit phi ïohi ïa kata bad teng teng haba ïakren shongshit palat ka wanrah ruh wat ïa ka jingsngewsih ïa kiba bun ki bynta. Kumta ha kane ka por ka jingkylli ka long, hato ka long kaba dei kata ka rukom ïalap election da kaba ïabeiñ ïakhoh ïa ka wang ktieh iwei ïa iwei ban pynksan ïa la ka jong ka party tang ban jop election? Mynta hangne to ngin ïa phai khyndiat. Wat la ïa lade hooid ngam ïeng ha ki rynsan ban ïalap election ïa kano kano ka political party, hynrei ngan ym kynnoh pat ïano re ïano ne ïa ki riew shimet halor kane ka phang. Hynrei nga shu kwah ban kren ban pynshai ba ki don katto katne ki mat ban batai bad pynshai, khnang ba kiba bun balang kin sngewthuh shaphang kane ka rukom ïalap election. Mynta to ngin ïa phai khyndiat halor kane ka phang khnang ban long ka jingmyntoi ïa nga bad ïa phi. Baroh baroh ki ju ong ka election ba ka dei ka kam kaba kyntang, hooid ïa kata ngi lah ban pdiang bad mynjur. Hynrei kaba sngewsih pat ka long haba sngap ne peit ïa ki jingïalap election ha ki por mynta, i kumba ka election ka dei kawei na ki kam ba sniew tam bad kaba jaboh. Namar balei nga ong kumta? Namar ba bun ki pynlong kamkai, ki kheiñ thala ïa ka, don kiba shukor ïa u paidbah ruh wat ha ka por ïalap election. Te mynta ngin ïa peit san tylli ki mat ba kham donkam eh ïa ki nongïalap election kiba ïeng ban kren ha ki por ïalap election ha ki rynsan. Katkum ka Election Commission jong ka ri India, ka la khang pyrshah ïa ki nongïalap election ne ki political party ban kren ïa kine. Kaba nyngkong na kine ka long kino kino ki political party ne ki nongïalap election kim lah ban ïalap election ha ka kyrteng ka jait ne ka kyrteng ka niam tang ban ïoh bun ki vote. Kaba ar ka long ki nongïalap election ne ki political party kim lah ban pyndonkam ha kyrteng ki kynhun balang ne ki kynhun niam bapher bapher. Bad ha kajuh ka por kim dei ban kren pynmong ïano ïano la ka long ïa ka jait jongno jongno ne ïa ka kynhun balang ne kynhun niam kaba don hapoh kato ka jaka. Kaba lai, ki nongïalap election ne ki kyrtong kim lah ban thong ne ai da ka pisa ïa ki briew ki bym thep ïa ki, lane ban dom ban bitar. Namar kane ka dei ka mon laitluid u briew, ïano ïano u lah ban kyrshan katkum ka mon ka jong u. Kaba saw, ki political party ne ki nongïalap election kim dei ban kynthah ïa ka personal life jong uno uno u kyrtong ba ïeng ïaleh pyrshah ïa ki, ne ïa ka ïing ka sem jong uno uno u candidate uba ïeng ïaleh ha kata ka election. Namar kane ka long kaba be-aiñ ïa uno uno uba kynthoh, uba kynthah ïa ka jingim ba shimet. Kaba san, ki political party ne ki nongïalap election ki dei ban pyni bad pynsngewthuh ïa u paidbah ïa ki mat ki jura ba donkam bad ba kongsan ha ka synshar khadar, ha ka longbriew manbriew, bad ïa ki nongrim ba shisha ba ka party ka jong ki kan leh ne kan trei ynda haba ka la jop. Ym ban shu philia lane ban shu thok pat ïa u paidbah tang ban jop lane tang ban ïoh ïa ki vote. Kine san tylli ki long ki mat ba donkam bha ha ka por ïalap election. Lada ngi klet bad bakla ïa kine, kan ktah wat ïa ka longbriew manbriew bad ka synshar khadar ruh kan ym long kaba khuid bad kaba ishongkun. Wat pyrkhat ba ki briew kiba nang ban beiñ ban ïakhoh ha ka por election ki dei kiba tbit ban ïalap election, em, kam long kumta. Hynrei ki briew kiba tbit ban kren lane ban ïalap ha ka election ki dei beit kita kiba kren ïa ka jingshisha, ïa ka nongrim jong ka hok, bad ki bym ju thok ïa ki paidbah. Namar u paidbah uba shah shukor un ym don eh ka pop ha khmat uto u nongshukor uba la shukor ïa u paidbah. U paidbah uba shisur mynsiem u bud ïa kaei kaba phi kren, hynrei khamtam eh kito ki nongkren ki kit rynjang ka pop na ka bynta jong kiwei ruh, lada phi thok lane lada ngi thok ngi shukor ïa ki paidbah. Kine ki long tang ki jingai jingmut ba lyngkot eh, khnang ba ngi lah ban sngewthuh kaei kata ka rukom ïalap election. Hato ka long tang ka rong biria? Em, kam long kumta. Hynrei ka dei ka bynta kaba donkam tam ha ka longbriew manbriew, namar ka jaitbynriew khlem ka synshar khadar kam long kaba bha, kam long kaba bit ba biang. Te paralok phi lah ruh ban ai ïa ki comments ki jong phi da kaba ai jingmut lang khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan long kaba khlaiñ. Khublei shibun.